us to the eternal road. But hangan ni kasi ngakwa ban late ban hikai nakaktin ka jong utara ngan late hangan ni kasi ngakwa ban wanra ngalong ping yakan ni ka jing hikai nakaktin ka jong utara kata ka day kindiak syapang ka jing sarong ka jing iyo ka jing sarong hanri ha ka jing aper kam day kum gitu bang aju ai kindiak namar balai ngan shim ya ka jing sarong ka jong Adam ngan leit ban wanra man ta kasingi ya ka ni ka jing sarong ka jong Adam berkata ka ni ka testament ka berim ka kitab ka jong Obadiah hakani ka Paul ka bamintang ini pek syapang ni Obadiah but ya ka ni ka kitab pila ban pia ya ka hakalai benta kata ka de naduk ka dekat ka ban nungkong ka ban nungkong du Obadiah dekat ka ban nungkong hadu ka ba kat sao ka ban nungkong du hei pinyo I ka ba ong haktin nong way accusation against Adam lani ka jing ye kren persya syapang ka jong Adam ka dekat ka ban nungkong hadu ka ba kat sao hai ka bentai ka ba ar ka dekat ka ba kat san ka sgi ka jong utrai bat ka bentai ka ba lai ka jingkermen sya ka ban wan ra biang restoration sya ka jing wan ra biang kani ka bentai lai bentai pila ban pia ya kani ka kitab bat kani ka kitab ka dei na ki kan artli ki kitab ki ba ong ki minor prophet okay ki minor prophet kini ki kan artli ki kitab ki ba na hadin kitab Daniel ka ba sedang hadin jong kitab Daniel kani di ka kitab bakal ka kentup ha kata ka ba ong minor prophet lane ki prophet ki berit handre ka jingtho kalong ka ba crow ha kani ka kitab ngabupat ya ka pangpeneng ya ka bangan puli ha kani ka por na kani ka kitab ka dekat ka ba shipo ngakerpat ya long bala kinaay nga ka dekat ka ba shipo hak ni ka por ka ba menta but pila ban yo I hak screen but I pastor ferro in pulia but tongin ya pulia lang ya kani ka benta namar kata ka jingle jubor balale au para jome u Jacob ka jingle aran kan tap yame but on penduk no yame junom pi kani ka dei ba ulale kani ka dei accusation lani ka ka ba Adam ulale ka dei ba ulale jubor yala upara jong u Jacob para jong way u Jacob ka jingle ran kan tap yame but on penduk no yame junom kani ka dei ka bala batay syapang jong une u Adam ken une u Adam uday mano kindat syabangan let kani ka kitab Obadiah ngahaban ai ka background ba pintip mano badai une u Adam u wan na ka kentin iso but ubadai u Henman jong u Jacob but une uday uta u Henman hei ba u Jacob ka Bible ka batai ka jingka ka jong u pinlap ngakwa pinduan kini no kidak syubu hapo kitab Obadiah kindat ngine pet na Genesis ba at least ba pila ban sungto une u Adam ulalong ubakumno ha Genesis kalanong ka ba arpusan ka Bible ka batai syapang ka jingka yau iso bat yu Jacob bat kata ka de ka dekat ka bakat kendai ka Bible ka batai ba u Isak u badai u kon jong jingkular jong u blay na u Abraham uladon Tisha uladon Ishmael u kon manengkong ba ar u de Isak bat uladon so ringwat ki kon na Ketura hande u blay u shimtang yu Isak ba unlong bat ka Bible ka khot ya u be u kon u ba marway na mar de kon jong jingkular but now ne ukon jong jingkular u blay ka Bible ka ong wat ka lok ka jong u Isak ro ka di ka balingki hande ka Bible ka ong u Isak ule ya ka ka ba pala ba ki way kim jule but ka jinget u shim da ka jinget ka Bible ka batay ba kumno ba Isak ula duai na ka banta ka Rebecca ngini puli ka ka ba arpo ka ong ne but Isak ula long sapo snem menba ula shimnya ka Rebecca ka kon u Bethel u kenja Syria na ka rip Padan Aram ka para u Leban u kenja Syria ya ka banlong ka tengah jong u bat u Isak u yai duai ha utrai na ka benta ka tengah jong u namar kala long ka balingki bat utrai ula shashkor skap ha yang ni kentin arpo we bat u Isak ula yai duai namta jono ha utrai na ka benta pite babon sin ha ba kibriu kim yok konem kilet shakinong sumar ngamong fi nai le Hari ka way ka ching tunang ayo I kung pastor ng anong ipi.
Babon sing ka kentay beriu ka siwan pat duai. Kang pastor bangam yok kon. Ngam juyo I bo utunga uniang lang. Bo utunga unwan lang. Hari ka Bible ka batay u Isak u yai duai na kabanta ka tengala de. Amen. Kaniri ka kamram hakasongka. Ka kamram ka banun kong do ba ukpa unduai ne utunga unduai ba kalok kalak ban pun geng. Namar balay hang ne Isak ka Bible ka utip ya ka jingkular jong balay hanoi uklam sange ya ka banduai. But haba duai kani ka tengah jong u ka armet arngut. Kano arngut. But ka Bible ka ong gladon arngut haga kepo jongka but u balay naru na kepo ulaya pia ya kita ki arngut uong bakinde arjat benriu. Are you? Jat benriu. Naru nak po la depan pia. But kata kawai ke jat benriu la khot ke jat benriu Israel. But dia kata kawai la khot Edom. La khot you? Edom. But kaktin ke jong belai ke ong bah kata kapor ke bala karu. Yau tahu Edom ini pet de khot ba arpusan ke ong. But uban nungkong ula mino. But ula saw baro shimet kum ke jankub. But usnyo. But la khot kerteng u iso ya u. Kerteng ayu? Iso ya u. But uwan par una den gong ti hadin kata lami upara jong uba kakti jong kada bat yo iso na ka kongdong jat jong uni upara uba kerteng Jacob ubat be na kongdong jat kapamur ke jingmi kalong continue kini ki arngot ba judan ba kum kata bat labo kerteng yo Jacob kapamur kerteng ayu ke jong kapamur ka we uba bat ye ka kongdong jat lane bamut uba syukur uba ayu uba syukur. Namar balai, haba ubat ya kata kejat ke jong isu por bakha ya la asyum nang kun baar. Namar ubat lang ya kan kejat ukalalong nongkong. Tadai nama kata laju koru ukun uba bat iu. Bat kejat lani ukun uba syukur. La koru ya u Jacob kumta. Maka Bible ka ong kumta kini ki bro arngon. Ladang awan ra ya kedur jong isu pini ikum syuri por bakha. Namar usaw bat ubran sniu sudah. Pet bah kadur syuri padang red. Pini tek kum kadur iso. Bat ulong kum tahu ni. Bat ka jinglong jong kiru kaya per. U iso ustenat balik be merat. Mo balik syang shalom syawai U Jacob ustenat ban syang hayeng balik chef ban set jing set. Ban you? Ban set jing set. Bat ukpa ukam yu iso namar balai. Ulong senrang bah. Kami ke iet pat yu Jacob namar u yarap kam hayeng. Bat kawat hang dia mentapat kini ki baru arangut ki hima ki penpiak wat kami keparo. Ukpa u iet jeno. Iso kami iet jeno. Ya Jacob kan mau bahag ni. Ki kon teng penpiak isi kurim. Kan nungut pia munjur bat ngak kami kepa. Namar ki kon am ya shrut ki kami kepa. Namar balai ki nang ba. Bat hang ni mentah la penyesrut ngasipet bahai hayeng jong ha ngasipet bahai ya kerut kan lang pam penyesrut yang apa iros kan wan itu iros tak kawai yang ada kawai tak teng kumpe ngobalik kum tase menuong si ong but ngayo I hang niro kini kimi kepaki srut but onda baki adon hang tak kerta Isak ulah sutu keladai kapor umpat diu nastrat lada nginget ya ke Bible pia lupa ya ke jing don jing jong pikat dang klan wanum dai haru da teman dal ayap ya kikon kini syurut. Isak ulah suto lupa udang klan. Henry te tangga kemat jong kamat la. Undai ya bawa mala uyo ihi malu mala. But ukur kuno ikini kikon. But ukot ite kikon uang na iso ngak wa abam dok skay me. Okay. Kalau kayo sengo, mereka abam dok skay kan penbam me dalang berat men sengo dok skay pada. But kalau pat kaong Yu Jacob me lek me kata upa bat upong ru ya kata yang tiki seni lang berat bat udah sma kum basma fitep ngalar ban sutu kene gawe u iso udai basma rembo ba haru Jacob nomor umdan shnyo umdasma bat kumta kani kalok kalapan krek kali ai baru Jacob u tok lamba ka jing tok u shimno ya kata jinggerku ke jong iso. But hak to ko podong jinggerku sngap ba yang akan igawe. Ko kikon. Ka jinggerku kamut kaspa ba ai. Sngap ba ka jinggerku kamut ke? Har ka jinggerku kamut hak to ko pod ka jing duai. Okay? Kata ka dikik bakra kan ma ba. Lai mei pa ya pi ai ne ma ai. Wat judom ya kata.
Hari lada kim ai jing dua em tadai hi ban somsi. Namar kadon ke bor hau telit haba kiki kerku. Amen. Namar blai bo ya ki ha ke bor, but haba kiki kerku em pinda yo I ya ke jing kentiu ha ke jing em jong pi. Ki ba bon sen ki esrot ba kham ai jaka, kham ai yeng, kham ai kata kali, kham ai kata lengka, kata ka de ba kenjado, yo dalam ai ru em pila bendolot. Ngalayo I ki ba bon ki ba he spa nganong ye pi, kumno ki kaladok. Pilap ru ki jing tu khana jong ki. Bakumno ki kalalong ia kata. Hari ke jingger ku apa ki ayam usaitan umla bantu ia kata. Berkata ka ki Abraham ukur ku kum tayu Ishak. Lada Ishak uyo lot ia kata kumno ukaladuk bar umut liar se Egypt. Tang namar ka nam snio. Namar hak to ko por ke jingger ku ka bamot ka de ke jing tuai. Berkata ka jing pindai iru Jacob ba ukur ku ki kal arngot ki kon jongo. Kata ka de bad menta em ki kme ki pa ki bakla ki kerku ki kon tang la ki jaka ki yang kadai banai ma pi kata ngam onge bam de a hare kam krau bani kata em dwai bad kerku ki haga kerteng ge jong trai. Amen. Namar ka spa ba pi ayam kala bani lam ki sa ka jing jot. Kala bani lam ki sa ka jing shrut preng si para. Hare ka jing dwai ka ba pi ayam pineu I ka jing kentiu ha ka jing em jong ki. De kata ka Bible kong ya ba me kerku kan long bala kerku de. Ki su tho ia kata kau kikmek pagi de kaman song tu kata ya ki bangi kerku along bala kerku lada I kon ngim yo ban kerku em kalong ku mangi pa hadin jong I syak ni ka pertayam klam kano ka jing da ken balai kat ni ka jang nganget namar babon ngi klam yo ka jing kerku ngi yo tang ka jaka ka puta pada mar ngim dan pisang ngi deno kata ngi kalalong long song wat kata ka de ka jing namar balai ka jing kerku ka bashisha kam de ka spa ka bakan jado ka de ka jing duai bakan jaman sim. But hang ni ke Bible ke batai la khot dia kata but banyo ia kata ki hak ban IT ia la de lang ba wan ra ia kata bat ki la let ia kata ngaju ong ro ia kene kuai ke jingger ku ba pp yo em kan ma ban ker ku ro ta nong ker ku jong pi namaru Ishak hak ni ke jaka em uang ngan ker ku ia mela me ra do ngam tentang fidelech ki shakri jong ublei ro kan mau ban ra ai ban ker ku ia ki namar bale ki do ni ke ban ker ku ia pi kan jaman sim but hak ni ke jaka ke Bible ke batai Namar tang dakren kum pastor no ai kwa ila dengam kwa yang ada wan nai raro hana yaki wei pida lek dakar ku yaki amen tang pikan mau yang ada dari pastor bandai kan mau ro yaki ni ki sangut ki pastor ken dakar ku ro yaki namar kadege ka benda ka tin ka jong blai ka hikai but hang ne em u check up u kham le ai ka kmi ka pan lut u let u pen kongo u thok u shim lut jingar ku hala de kan mau ro gani ka wei what you kwa ya ka jingar ku ka ba shu thok Namar kem yo I pat you Jacob bo along bala kerku pat hadin kene. Namar bale ucu tok ke Bible ke ong hadu ba u Adam lane u iso ula dom hadu kata em ba ula mot ban penyap no ya u Jacob ken. Kata ula dom. But ka pelong you Jacob bo un pet no nang ta jaka bat ban poi seyeng jong laban. Udang dan hapreng ke cinge on pat kat mau ye. Hadin katu kene singi ula sa hayeng laban pan. Ukum ula klet no ye ke cinge jong ke cing penyap ukan mau no ye ka jing jong ka jing ukan mau no ya no upet no ya kani ka breu ka bakerteng ka rakel bar ulai tenat ya ka ngasih lengo ba ki breu em ki klet bit ba pe yang ni u Jacob udang dan hapdeng jing de udang ebe u Adam u Hanman u poi siang laban tangkat no kan nel aklet la pen man ka rakel u tenat ya ka kon jong mama bat hang ni ulai tenat ku ta Sare yo mamaru ba kham start. Penyo shwa da ka wei shwa da ka lia. Hadin ka tau. Pitep ulungo ngam tep uroi kumno hare ka Bible ka batai bu Jacob ha ka yeng jong laban uyo sangot ki tengah uyo khat oi ngot ki kon. Kan no? Sangot ki tengah ba kan no? Khat oi ngot ki kon. Wow. La roi nem. Hoi uyo skoi kun kan thei. Kadina halengan mikran nama kamdan record kasih batai buyok kun kan thai hadin kata sayo sabaret do you Benjamin baka Bible ka batai kata ka jingker ku you kan arngot ki kon saungot ki tengah kasingir bobon ki laban ong kata ngaladon tengah katangot ki kon namar balai buat uneu Jacob ulong kum ta namar balai pitep u kam encounter yo blai u sukwa jingker ku no blai kadang ka jingma Ladang isu kwa ika jingger ku kam da yo mat yu trayam ngin bakla ka jingem jungi. Hari hadin bo umi ni yeng laban em uya shem ya utrai ka ktin ka jong blay kada keren syapang jong u Jacob ba kumno ba uya shem ya utrai ken
Hakataka jaka kabakot ka Peniel. But how about we shem yo utrai hakataka jaka pindi yo baka jingem ka jong Jacob kala. But ublay menta haba one pai halai po ar klenong dakot ba ar po ar pindi shemang tu. But kumno Jacob u encounter. Kani don kam nganong yevi. Tek isu don haka jinglong Kristan klam yo mat yo Jisu. Handai kumbau Jacob ulong ai ngam apirung in yo mat yo Jisu. But ondala yo mat yo Jisu utrai hang ni Jacob abola yo mat yo blay ka Bible ka batay ba ula penkelano ya wat ya ke kerteng la kot no ya Israel ba ula bat la kurku ya kita ki kon kan arngot ki jong but ka Bible ka batay hadin ka ta wan pai but udan dan ba ka jing tieng wangan le kumno habanganya shem ba iso hare blay ule no fitep wan ra ka jing esuk hapreng iso ba Jacob kia sipara hadin kata wat kiledan benta hakaban tep ya isaken ka Bible kada keren ya kani ka benta hanre maki kila yesok hanre ki pateng jong ki pat ki don bet kajing esrut kadon bet kajing esrut Jacob baru iso la yesok teu Jacob la mi Israel ka jak ben rewu Israel. But no iso lami kini ka jat ben rew lakot Edom. But kini di ka jat ben rew kaba compare banya ki way pat ki jat ben rew. But pin yagani pin lapru balakot ya kata ka hima jong ya kot tang ka hima Edom lakot ru ya ka Edumia. Okay? Edumia pin lap ya kata naka lada pipet haka map hapa ka Bible. So banga ko pinipet ya ka map kiri Palestine hakapor ukris. Pila ban pe hapa ka map kiri ki Palestine hakapor jong ukris. At least pa pin sumtu kaning ka hima ka jong. Pinlap hang tu ka duriaw melu pe hang tu hapo ka don Edomia. Kani gidi kata ka hima Edom. Hima ayu Edom. Haka testament mai pinum lap syo syapang jong ka hima. Henry kan ma u Herod u ba ai ya ka board ben penyap yu kulung ba hapo arsnem haka por jong Jisu. Ude u Herod ude na Edomia. Tang kata hapo testament mai pinlap. Une u Herod jong uba ai ya kata ka bor ben penyap no ya ti kulung hapo arsnem namar balai u khamso sunai namar umdai u Israel. Une ude u Edom. Ude u Edom namar balai ngawan ra kini ba pisum to ka jinge shrut hadu kat no gidan. Ubelai kumno kadu siem un pa ya kani ka bor penyap kulung mana banu misnai kulung. Hari belai umisnai namar kani kajingnya dom kani ka mensiem ban penyap ka bami na iso ka klem kot hadu ka por jong Jisuru. Kwa bet ban penyap. Tadai nama ta fin sutu belai Herod pa penyap kulung bahapo arsnem namar udai unong Edom. But ya kata ka hima lakot Edomia. Ayu Edomia ngawan ra ya kata at least ba pisu tu but day namar kata haka kitab Malaki ka ong yo Jacob nga yo iso nga isi kadaw balay bitep namar u iso lade une kini ka Edom kam klong no ya kata ka mensiem ba bu shun lade ngala banong yefi ka ba bu nuot ka shun sabet ya Israel kini ki pateng ki badangwan kadaw kadai ba ong balay yu namar ba giong ba kidu no ya ka jinglong kerpang jongki namar giong ba jisau iso ula de banyo ya ka Israel menta ba kalong mo kani ka re Palestine mo monsua ya ka nil ade banyo ba ni kanan ka ade banyo ba iso hari namar jong u Jacob kidu no dei kata ka daw kini ki bahar pateng ki shun kalong thik kum ne pinlap hai kani ka wei ya tu khana ya ki khon jong pi ba kumno si para manusia pia shrut pia mai kumno kile benya pi but pak khot ya ki ong nana ini ong mai san ini ong mamai ini ki kon kin khot na suntur har ki kon kin so tanat ya ki namar ki yo sngong syapang ba kumno kila le yu ma pi si para pila bani e har ki kon jong pi kim lar bani ngaju ngakwa bani kai fi ka wei ka benta kanu ka basneo wa ju tu khana ya ki kon namar kan bo jing shon ngani thu fi ge ba jia ban nga imei don hang ni sakhi kata nga ngam tip ipa nga sya ban khain ong yu nga hari imei tu khana
Berkupa orang yang mesya meleka mi pa orang men kha kun bayap. Fitip orang ngala kha ngala tip ya kata am ngam jula ban ie ipa. Orang namar bayi ong ngam tip. Imei ong bapri impat tip yu trai ya thu yang ngom vi hadin mangala kala bamut ngasa sedang ban ie kupa. Dia kata ngajuang, what do you cuman mentah pikwa kun container kun cenderang labiang. Dala kha ong pikwa yang ngai me. Ong be ya hoi kun ngakwa ya pi. What ye thu khanai tu jing kwa la jong namar balai kin sngo ba syak kentaj. Kan mau bahaya kata. Belayu u iso bat Jacob jisala ya iet. Belai kat ne jing penhiar kepot kadon. U Adam umla ban iet. Ki khon pateng ki klam la ban iet. Namar ki yo sngo ba ya kata jing tu khana. Oh Israel ula su shem mo nangi. Kadai ka hok ka jongi dam lamar cuman mentah fi ong. Kani kadai ka yeng jonga la shem no imaisan. Kan mau ki fi te pila ban iet itu hen men la jong. Ki tu ki khon am kini sisa. Kikon bayar nak kile kena kami isi jijo. Bat kane kajia. Day namar kata hadu kapor Herod kadon kajing isi penyiap kelong. U Herod balai upak penyiap ong kumno on mi usim na po Israel. Ngadai usim mangate po Edom. Fiyo menta. Kane kane ka background ngawan ra ngangai pepin syaya kane. Balai u Herod usun ya Jisu. Mdai usun Jisuru. Usun ya nono ban mi ban long sim. Namar balai ong ngadai manga. Ubakot bawa na Adam na Edomia. Bakilak poy hak to por lakot iu Edomia. Balai lakot Edomia namar kalawan ke hima Greek lapan kelai ke kerteng. Kadang kadang ke kerteng lapan kelabat. Kadang kadang ke benta ba kabajia. Bat ngini Pedro mentapat hak kitab Obadaya. Nganget ngalawan ra ya ke nongrim ya ke bapin sutu ya ke kitab Obadaya. Bat balai ba balai Ukraine ya kata. Henry to sya banganya ngan penisok hindaru ublayam da syunru kata tani u Edom namar u yatho lupa ya kani gawai kin sya bangan pai biang Obadaya ngakwa bangan ngan peni fi kitab Isaiah henru pulai dekat benengkong ter Wei uni bawan na Edom. Bakijan bala ay rong da borsa. Uni upen pernah ya kijan jung udaya ping ke jing krau ka bor jung ngau bakren nak hok boten bor pendem. Balai basaw lakajan bar kijan kop jome kilong ubayo yaki kortlet wan ngalayo marway yaki kortlet wan bat nagipat ba om sunodan uway bat nga sisa ngalayo yaki halaka jimitar ngalayo rot yaki halaka jimitar lab yaka snam ka jingim jong kiru lasan red yaki jan kop jonga bat ngalapin bed yaka jan jonga baro namagasngi ka jipner kaput kladon haka donut jonga Badaka senam kibal asiu spa jonga kalawan ngala kemiru te om sunodan ubayarab bat ngala skau kendet ba om dan ubakersyan nama kata ka kesangti jongahi kala pendim yanga bat kejimitar lep jonga kala kersyan yanga te ngala yu rot yiki pat ba hala kejimitar bat ngala penbua yiki ha kejimitar lep jonga bat ngala the ak kendau yang senam kejingim jongki Fitip kene ka tho eno. Kani ka tho siya pang Jisu bat ka jingwan arsin ka jang uwa ka kendo. Kamday ka jingwan rongno hasiteng soin ka jingwan arsin bat u Jisu u yanu jori lade hang ne bat kata ka baong u ay uni ubawan na Edom. Na Edom. Ka Bible kam shun hado kata-kata ro. Hari ka Bible ka patay bu Jisu yanu jori lade ro na Edom. Uang ba siya pang kita kijan pernai ki jongu kijan ki baladap da kita kijing saw ka kabatau ya kasnam buang tanga marway ngala shim ya kata kajing yap halo jong ding pena baruang ngalawan ya ka bangan yurot ya kita kan mau wat kapadeng ki kiru utrayam u I ya ka Edom bat u ya nujoro ya lade na Edom na Edom kata ka de ka Edom Henry hang ni ka por jong Obadaya Uya thulu pa siya pang kani ka Edom. Namar ka don ka jingjia ha kani ka jaka. Siya bangan puli ya kani ka Obadaya. Ka Bible ka ong naka kitab jingkeng kalanong ka balay puar ka dekot ka ba arpulay. So bahawan puli alam. Henry lada pinomle kumni hakmi pile pop yo try batutup skemru baka pop jong pi kan lap ye pi. Okay? Ka pop jong pi kan yo? Kan lap ya pi ong laman nga ka pop jong pi kan lap ya pi ka ei ka bujia hang ni namar ka diri ka por ba ki kon Israel kin mi no bat banlet no shalendet jong ka Jordan namar menta kinang don sakanik siliang jong ka Jordan hare ba kin let no syakata ka waypat ka liang jong ka Jordan hanrei
judge Ruben but Gad. Ki judge you Ruben but Gad ki ong bangi kwa pat ye ki jaka namar hang ne ki biang ba ki plang ngi kwa bangin ri ye ki jing ri jongi sang ne ken cha shiliang pat ki ong imtre ban le chade showe shiliang naga banta jongi ai ken ke liang wat Moses ong to ngan ai ye pi han ken mau ken ke we la da phim lech pat bat ki para ki jong pi bat ki para jong pi nama Ruben udai kun nung kong dia kata upen kulari Ruben lada menum lek no bat ki para jong me sete shiliang hadu bat ki para jong me kim pat yo ya kate ka jaka ken mau lada ngangam don shu ka pop jong me henry kan lap ya me lada membat ya ka jingkular kata ka benta la penmi kene ka kentien wang lada mela tip ya ka medei ban le bha ya la ki jong ki para ki jong me lang ba me ai bha ya ki bakinyo ya kata ka jaka hakari kanan lada mem le lang be ong ngate ngala yo la biang wang ken mau lada ngangam dan shu Moses ukran nang ne hare ka pop jong me kaniu kan lap ya me shiti Jacob ru ka ong ye kane ha ka lenong ka basau ka de khot ka bakhat nyo Namar kata hau batip ban le ya ka bha bat bum le hau ta ken kalong ka pop. Pisu tu haba ubre utip ya ka ban le ayu babha bat ba le kata ka ing kedai ka pop ke ike ke ba phila tip bat la da phim le kata ka ke ka pop kumbau trai u ong ru ya ka jai Ruben bat gat mela tip ba men lek si siliang la da mem le ya kata ka pop kan lap ya me kan mau nga ban na piru ngitip ya ke ai ba ka tin ka jong blai ka ong ban le bat la da ngim le kata ka dei ka pop kata ke ka pop ya ka bangal atip bangadai ban le ban la ngam le kata ka dei ka pop ngatip bang ke step ngadai ban duai la ngam duai ke dei ngatip bang wan se jeseng nganon lam ye ke ching ai ngo ka wei ne sipo ban la ngatip ngam le ya kata ngale ayu Pisu tu mentah baru belai umla ban gerkuyu nong pop kata kala keren syahing habal atip bat hang ne ngine pai mentah baling ngawan rai kata mentah ping sung tu hang ne hapo Obadaya ngine puli hang ne ko po ngakerpat hang ne ko po subhakin ai ke kitab Obadaya kadon hapo ke screen ngine puli mentah hadu ke dekat ke basipo Ke jingi tu pa Obadaya. Kumni wong try uble Japang ke Edom. Ngini osngo ka jing bana no try. But you nolam ktien la pa apring ki jat ben riu udaong. Tu yeng pi betu ngini yeng le thma yaka. Hakmi ngala pelong ka barit yame apring ki jat ben riu la iben yame. Ta underline aja dah underline la penlong yame ka barit underline ka barit jat ben riu iben. Dekat balai Ka jing sarong ka dunu jome kala syukur yame. ka underline kata ka jing sarong ka download jong me kala syukur ya me Ame bosong haki jing pedang ki mau siang. Upa ka jaka syong jome ka hajrong. Upa ong hala ka donut. Uei uban penihar yang ngahadu ka kendo. Lama kiu sa jrong kumbu kupukuni. Lama bo ya ka skum apa dengi keluar ngan penihar yang menang taong terai. Lada kinong tu kilawan na me. Lani kinong luti menmiet. Kat nu la pendu ya me. Kinom da tu hadu makin da biang. Lada kinong ket sowan kilawan na me. Kinom da pensa kindiat ki sok kerdong. Kat nu lalat no ya ki jong isu. Kat nu la wan no ya ki jakin show bela buri jungu. Ki briu baro ki bana kata ka jingete lok jome. Ki let onlenti ya me. Jin hadu kaput. Kita ki briu ki besuk bat me. Kila syukur ya me, kila job ya me. Kita ki bela bam yu kepu jome. Kila ya bu ya ka jingre ma po jome. Omdan ka jing sung thu satia hu. Hatu ha kata ka siong turai ngalum penduk no na Edom ya kriu start bat ke champang no ulum isu bat kirang ba abaklan jome ko teman kin kyu no kenang bon penduk no ya wei baro no ulum isu da ka jing penyam. Nama kata ka jing le jubor bala le au para jome. Ujokop ka jing peleran kan tap ya me penduk no ya me. Ha kata ka singi malayang siliang ha ka singi ba kinong wei kila ra no ya spa ju bat kinong wei kila rung syapo ki kerdop ju bat kila khala ya ka Jerusalem memeken nalong kumwei na kita. Henry bat kami mame ya kata ka singi para jome ha ka singi ka jinjar ju buat le kemen halo ki khonu juda ha ka singi ka penjot jumki
lim ni wat kren sarong ha kasngi ka jing shipa wat rong shipo ka khodok upat ba jonga ha kasngi ka jing jar jongki buat kmi ka jing stom jongki bara kasngi ka jing jar jongki lim ni wat bo lagi keti ya kaspa jongki ha kasngi ka jing jar jongki wat yang ha ka bayasham ki lat ya ka ban pom no ya kita ki bana ki ba pet yap wat IT no ya kita ki bana basa ha kata kasngi ka jing shipa toh ngisi pulih pak kan kasan sibet kini di kebenta ba utra Ukraine lamba Obadaya banyak tu lupa ya ke Edom na kini ki karangot ki minor prophet Obadaya udah way na kita bayat finakan mau Jonah udah tu lupa ya ke Nanave kabadai ke nongba jongka Syria Habakuk udah tu Shapangka pida pulih wilayah banyak tu lupa ya ke Judah balai mensha bat kumjuru ya ke Babylon kumno kani ke Babylon ke kamsnio Haga kitab Joel ke jinge tu lupa ke desa pang umensim bakoi, bakumno on pen kubor yaki. Hari kini ke kitab Obadiah ke kami tu lupa es pang Israel, kami tu sniu es pang Israel. Hari kaya tu sepang uhenmen jong Israel, uhenmen jong Jacob, Adam berkita kiba. Kumno ke jinglong begini kibriu kilong. Bapin syang an syuan ra akawai ke nuksa. Kilaidon arngut si parah akawai ke shenong. Bat kilaya kadon ke jinge shrut hapadeng ke jongki. Bat utau weipat upai wan sa no syaka weipat ke jaka. Hari udang doni ke yeng chesnong. Bat onda bo yo shiti ki khon ki julek no ki khon ki jongu ki julek sa syaka ta shnong. Bat haba kita ki khon ki julek shnong ki jumlen bha ban siat sim. Bat hakata ka singi kat badang siat sim ki siat day tau sim ki day tai sim bat itai sim ilek ban hapat sya ke weipat ke keper ke bahap jong ipasan jong ta. Hei baki yeshur kita. Bat bahap utau pasan uang naik tak namar ini isim baher mesiat mame bat bahap hang ni jaka keladai ke jonga bat uang pasan habanga ngasiat dei jonga uang hang ni ke shnong jugi ke don ke ni ka an uang ke kata ka an kabamut men haban sya lada ngaken jat ya me laisien lada me pang kemut ke ni keladai ke jonga hadin laisien lada mempang sakejat sama me yang laisien bat ada ngampang ngini kenjat baik kum ta hadu bai wei dapang bat hadin jo kata ta khona su yahap ya kata orang toh tu pasan orang namar ngarang ba aingan kenjat sua manga hanrei u kenjat ya u laisien ai pak ula pang ba pun ya sya ba un yo bai itu bala set tai semmo hadin juga tahu tak mungkin kejat di pasan-pasan uang tu mah job mah mengalak teman mengalak pang lupa. Bat ulali pai kena ada kecingkiman. Hari pasan uang ngakam yo kejat yuk pai yuk kun tengah layo. Piyo kata kami sim keput. Uang ngakam yo yuk pai ya no. Yuk kun ngalayo. Kani kadi mentah beling orang pin sutu kadi jitu kala mentah. U iso u kamile yuk Jacob. Begini kikun jong iso kile yuk Jacob. Ke Bible ke batai yaki. Begini kita jat ben riu kita kamret pio i menang apa ni Edonia. Kita tentang siapa? Kami dia ke bahaya kai baki sensar maki. Bat kilong ro kita jat ben riu kami ben. Kita dia kita kam habru bawan mi nang ta. Ke Bible ke batai hendak kita dan pat kini ke wei ke jinglong. Kata ke jing sarong, okay? Ke jing sarong kia don hak don ur jongki. Balai ki sarong nama ke snong jongki yam kadon hak ni ke jakaong. Ame ubasyong haka jing pedang ki mau siang, okay? Jing pedang we mau siang. Namar kini kisah haka taka jaka em kaba compare bani ki we bat dia kata jaka katakan nongba jongki jong Edom lakot Petra, okay? Petra. Dah isma tu jong Petra. Kata dia nongba jongki Petra. Perkini ke Petra kadon halor lum. Mau siang sudah. Ublay ulang pelabat berbalik ya kiu ai kata ka geographical area lah ni kata ka jaka baki kisah em ki compare ba bandrung hang kata ka jaka em ke bamut ki habania na pedeng artli kilom kan do artli kilom baki nya nang ta na pedeng bat nang ta na pedeng mania em ke bamut lada syong kulai betang tu wei kulai ula ban liat mla arngut mania mut ka rit ba kata ka bandrung sani bat kani pat kalong rokum ke jaka ba ya da ya ki unong so no wan yale ban kiu shalom ke jinjar palat kiban ya nya kata kalenti tang meroi haru dalek bat kini kinong Edom ki job je kita knom ki semena jolong ki lentemau nama kade kata ka valley ne kata ka tem em ke baki habanya kalong
kumno sispa mitar hado banapoi ketika senong Edom. Tekemor iwe kemor kesuk bana makim yo jakaki. Kalau kamu jisu ong nong bot yang ada wan bot dengan lenti ke kim balat bat kesuk yaki bat kanem ka penlong yaki ya ka bakin sarong. Namar belai ublei ula ai lupa yaki ka kenro jong ka jingeda. Dei namar kata ko mesyong halor jong wei. Peyo ha untuk ong mesyong ha ka jing pedang ki mau siang uba ka jaka syong jong me ka ha jerong. Kane gladai ka jingeda yaki. Namar belai kane gadai kata buat uba ong halaka donut uban penyiar yang hadu ka kendo. Namar ba bon ba kilawan yele yaki kimyo lat. Dei namar kata wat ki Israel men ba kiya nya riklau ki ublai udah maham yaki ba memdei ba menlet penjot ya ka Edom. Hadu da ong la medi ya ka na ka Edom men siu da ka dor. Ublai syap ublai uai ya kata ha Israel ba iej bet yau Edom. Buat udah kurkuru yu Edom, udah ayu kata ke jaka kebabiang baki jer, kumbau ladap kular ya kata kalelong tik, ya kata ke bentah yu Edom. Buat kenipat ke pelong ki basa hang taem ban sengau sa rong, ban sengau yu, sengau sa rong namar jong kata. Buat kiniru kisuk bahaya ki namar boleh, haba kilet ya ke ban luti ya kiwei. Mau hak itu kapor kan fi haba kadon ke tema ki luti lut ki wara, buat haba kiwan ra Uti nung syut semua dah kuat ada ban BM julak syut yaki. Namar ka balong ban rung hakasnong jongki. Dei namar kata ki bon ba ki spa. Bar kata ka dei ka jing sarong ka jongki. Hari ublei uong. Kan ma uong yaki santli ke benta. Udah maham yaki na ka benta santli ke benta. Bandeng kong do uong kan gawe. Udah ong ya udah ong. Lame kiu sa jerong kung pukni bat mela buru yala kaskom hapreng ki klor ngan penhiar ya me nang taong utrai kabanung kong do utrai uang namar mela so sarong ya kajaga sa jong me ngan penhiar ya me ngan yu ka Bible kong ibo so sarong le yu on penhiar namar mela sarong ngan penhiar ya me ka baar ula batay pat yakni ka jaka uang lada ki nungtu kilaywan hame lane ki luti menmet katno la pendo ya me ban namba ar ong ngan lute na me ngan yu namar ki bon brang spa ong ngan yu ngan lute ya me nang kong ong ngan penhiar mar me sarong kabaar ngan lute kabalai ong ngan ketlut kita ki sok wan ki jok me kabamot menum don Yesu ke jing don ke jok me kabalai ya ke jing start ke jong me pindah pulih yang tu ke ong ba kisngo ba kilong ki ba start ba ke ong me pengan pulim ni ki briu ki ba yesuk bat me kila syukur ya me namar me skong start ba bar kita ki briu ba me yesuk me skong start ngan pen kalabit ya me bat ke balai udah keren hak tu ke bata uong ngan pen kut ya kita ki sipai jong me santli uong ya ki Edom kabenang kong ke jing sarong jong me ngan penihar kabaar uang ngan shimno ya kita ki jingkan show ki jome kita ki jinglute ka jome ka balai ka sawan ka jome ka basau ka jing start ka jome ka ba san uang ngan pen klem ya kita ki sipai ki jome batai pat utrai belai ngan le ya kene belai ngan le ya kene ubatai ya ka khot sipo namar mela le ya kene namar ka jingle jubor bala le ha upara jome wangan le ya me kene ya Tiap boleh belai ba ai you Edom mansa hak tak jaka. Ba unyo wisu unyo kata hima. Hari kini ki bahir pateng nang taam kim hon ya kata. Kistang ban set syukur no you para kerja ayu hang ni. Menamar hang ni Edom ki perkat baik lada ka Babylon kawan ban yale kanumla ban penjot yaki. Tekile kumno ki elek ban yesu boit no bat Babylon bat ki ong penjot yaki Israel. Yaki Judah. Baki ki ong mangingin laj pi penjat bat ki yesubuit lang kalong tik kunju hangane ke jaka maneng alapan puli fi nagashi jacob na basado ka bakanyo hauta ubatep ya ka banle bha balada umle kalong gay kapop ke ai kata suturu u Edom am hangni u khamle yarab ya Israel kadai ka kamram ya u kumu henmen balik yarab Henry umtre banlek yarab berkata ke thoi ke pop kamau ke pop kam thau tang lada phile lada phitip bakane ke pop phi ngap jaru em klam ong em ka taru ke pop
Katar ka degay. Kibabon ba kibriw pia compromise bat kapop. Piong kani ka ying jong ka jing duai. Don bawan kai ukni jong pi di smoke ha kata ka ying. Piong ade udah kini ngan buram ukni. Pidang buram ya ukni ban ya utrai jong ka ying. Bila di banong kani di ka ying jing duai. What di smoke. Hari ngi le kum no ngi kamburam no ya ukni tang kata ko pra bangai pini kendo jinge habadon ke jing song si hayeng. Ngim ju bam kwai kinong ipi kitit kwai ban sam kwai ya baro. But ha kata ko por piong nanangam tiet ke sadom me na me san me kha me deng ke si adom lut. Pini kendo ba ya kata ka jinge wanum le ran tang wan mangi pastor ba pin tep apok krum. Kamantoy pin le ran yang ngi. Namar ngi ngim dei kli jong ka yeng jong pi. Lada utrai udah ukli jong ke yeng ke jong pi. Lada pi compromise no kasong ka happy pa pi haban siu ke dor. Wadu mo ong pada lakot pastor ngikam kuj ram. Nama lada ublay umyo ika buram ublay nung syong hiru ang ta. Kan mawa ublay bangi siya kri uang. Lada pi aburam yang la buram lada nam buram nganum telek rubandan ang ta. Namar ubun pini tengku ia kata ngano video kata haban siya kri ublay haban kendo babun. Pini haba kawai ki ko tentang kinong tiet di kata. Ken mau be manusia apat tep pile. Dalam tep pikpan cakwa ya ladi. Ken mau ya kata haba pimpat tep kecing ayah ika terekam. Haba latep pipan ya ka pop halor ladi hi. Pini kendo ya kum kata ko para bangai. Ngasi ong wat leran yang ngi posto pina bu ba yang tu ngim soi ai. Namar ngi bambam ngim nembam hiro. Hara yo ublay om syam sobhana pina. Ai ka ja, ai ka sha, ai ka biscuit. Wanum ai ya ka bapim day banai. Amen.ท่านน่ะท่านน่ะยานูพี่พ่อกะบายบุลกองละดังดังพ่อเอกกิบริวงิมได้สักรีจังเนาะpengi hab bansu pinya kendo baik kita kicinge kopi la dangi penyadai bat kibriu ki yaro ublay tu orang labiang Harai lada fi penidai baru terai kibriu tikinya tero hanrai ublay tu uyaro yapi. Amen. Nanu fi kwa ai kajingero kasong hanga badapi. Namar hangne u edomem utep te badai ban ya rap ya upara jong. Baik hada khot ka bakat we ka ong kum ne. Hakata kasngi ba mela yang siliang hakasngi ki nongwei ki la ra no ya ka spa jong u bat ki nongwei ki la rung shapo ki krodop jong u bat ki la ya khala ya ka Jerusalem ma me ken mela long kum wei na kita ki kam let banel utia har ki yang kop bat ki snap jar kan mau ro ko para bangai lada pitep baki para bangai ki don hak jinge lada pi snap jar pi kener la ka jong ki pi khiliap kum dam ka Bible ka omela tip ya ka ban le bha bat mem le bha kalong ka pop ya me kalong gay ka pop ya me kani gadi ke bentang bangaji ong ngastra mangana puli kita Obadiah ngaji ne ka kitab Obadiah kalong tik ka kitab mangala ban kran sepang ka testament ke berem bar ka testament mai namar upanya sno ang ne tengteng ngi tip te ti don jinge ngi ong ne ka ti ka jinge kam dai ka jonga kan ma por corona ngi along kum ta ngiong bangat dengan numpang ngan yada ya ke yeng lejong don bayap nga khamlet ki don bon ba ki yeng ba ki yap kham don ba wan barkat no ki song si nongkong ki ong ngir ngimlet ki tur ki wan hari song thu ya ka jing kan ja namar bale ngim ya don shu ya ka jing it para brio don ni we kong yong ngasa su thu ba ka spa kalong tang kum ka sardap jot haga por corona namar idu yo ba it lejong nalung yo hanau tau bu it ulas tau kani ka yeng ula pen biang lodong sedong kamet kam yo rung ha kata ka yeng ngan le ayu kum kani ka yeng kisu thu ya ka jing dai para brio nganong ipi kan mau ha ka por corona ka ja ayu kum ki kristan ngile ayu ngim kloy ya ka banyarap i we ro na kum no na ngi perkhat tang ka bam la jong ngi klam perkhat ya ki we kan mau we ki we ki nyam ki kloy ban ple ka jing kan show jong ki ban ai bam pai ba kan li yeng maneli ai bam kan no teli ki yeng mane ki li ai bam ki li ai khao se ki brio namar balai kim lek ki ong beleng into ai ka de ka jing ka jong ki man ngi ong it jat ben rio ka dau ka dai bang ngim don jing it hero ngim pling ka ma pa sabantai perbaikan ni ong ngin le ayu bagai ben don
lada ngim la ban ai hakum kani ka pot kordet lada ki wei pat kiniam ki ai lada ngi betip yu blay baem ngim ai ngim la ban kener baro han kat bangila ngi ne kener teng em kani kam don kani kam siam manong e piangi ngong kani ka jing e kam dei yang kani ka jing e jong paramartan jong a kam dei ka jong a piu ubadaya uya thu lupa yu Adam me misngap jar habaki Babylon ki wan ban luti ya ke Jerusalem melalong wat ada mem don em kalal melalong tik kumba me kubli kti lang te bat ki kan mau ben ya kan ego we tang ba pi ong ngat pe yok to ko pot ngat nga khlem le ye ngat khlamong ye namar ba khem long am hang ta teng ora jing e dei ka tang anong pi la pi yeng ne la ba pi long persya kham suk e kata wat jukwa bandon hapedeng namar ka perthai am ka hikai yangi ba pin laj am sngap jar ngaji ong moi ki jeng kini pastor kitip hak msyang ikai ngong ne lada pi tip don bakran persya yangi pi don hak to jaka lada pi sngap jaram ka bamot pi menjur lang la pi jubab no bakin sngap jar yaki lane ong yaki wat jukran kumta tip lada kajing sngap jungi kamot bang ngait ye pi kajing sngap jungi am ka bamot ngamunjur bar tu benong keren Edom lale ya kata kale kamno ka subut lang la perkhat ko giliang namar ka kemen ya ka jing sha luti jong Jerusalem jong upara ka kemen kata kamen sim namar balai ki ong mukiniru kilale ya ka ju menswa ha ka por jong Jacob ka dei ya ki kamen sim penhiar kepot lano kanumla banwan ra ya ka jing ku Edom perkhat ya ka kanum lei ruem but hang adu khat ka khat saw la kren ya ka ei bakalale ka accusation la ayaka ya ka ei bakat pop ka jongka kan mau kan go way ka Bible ngas tanat pulin kitab cipan pau ha ka way ka sngi ngi sa yeng ha ka jing lara ngim yang ha ka jing shong bisharu Chris kan artli ka jing bishar ka jing shong bisharu Chris but ka khat bali ba kraw ha ka jing shong bisharu Chris on yang ki bangai ha ka khat bali ba kraw on yang de ki bangai but ha kata kasing ha ka Bible kong on plate yaki kitab namar bantip ya ka ei ka bangilale ka pop ayu ngilale balay on bishar yang ikum ne balay long babha un ai lot ya ki sabot balay ngidan hadu jok un ai lot yang i ka sabot but hang ne ka Bible ka kran shai bo balay ubatay ya ka Edom ka ei bapala le kan ma ba pila ban buri ya ka pop na ki parabriu pimla ban buri na utrai hang ne utrai upni ya ka Edom ya ka pop jongki pasarong pa ayu but belai pasarong pa parkhat ila jong pam jai pam le lu baniarap yu para la jong pasap jar kenma babon ba nangi mentang along kumta ka imlang salang ngim kwa baniarap ikwe ka jing e ka dei jong kiwe kam dei ka jong a ka jing e ka dei jono hapok sidong ka thau kyong padayak brim dan bami syu ka dei namar balai layo mangalap yang ngim dan kam man clean no kata ka di kiki ke cingkwa ngi ombek layo mangalap ya dei kata baka Bible ka batai bu Paul uya thu lupa ya kane hakashi ka ba art Timothy ang hakasngi ba khado ki briu kini tangi la jong kini tangi yu tangi la jong but ka mensim hiar kapot kan don ba ka mensim penhiar hakani ka por pan penhiar kapot kan ya le ba ban ngi yo I ya kane ka bajia barhang ni ka Edom galong kumta baru try uong eki wan mut ba pila le ya kene pila sukken namar pila don kene ka mensim penhiar kaput ba pin ong ngalasuk dei namar kata ka khot ba khatsan ngine puli ker palam pastor fair bai utrai ujubab kumno han ka khot ka ba khatsan nabagas ngiu try kala jan ne kijai bin riu baru kummenale ya kata onle yeme underline ya kata kumba melale ya kata onle yeme underline ya kata kan mau bai ada pilale ya ke IKM kan mau bakan pai biang japi ka Bible gong kumba pi bet kumda video you video ot kata gede ke jing sisa bor try ong nang ta ka bainong jome kan pai pat halo ka khli jome hi wow ka bainong jong me kan you kan pai pat halor kan ma ka men sim pin her kapot kan on rai ka men sim pin her kapot hi ngi seyong ya kene ka benta haka jinge dei para syakri jong tnairo wa judan kene ka men sem penhiar kaput namar da hidon kalong ka bama naki bama tam namar balai kadon ka bainong namar kumba melale ya kata fidem ngani tu ipi ka we ka jingja ka don ko ina ka balang itai pastor isim lot iki bangai jong jonor bawan jeseng
Kita ki bangai bakiwe ki pastor kila syakri kila syarai isim bet. Im sengawai ruam. Kadang biang kapor ki biang. Hari ka jia par hai iam kita ki ba ki bangai barok ki milot. Wat ka kon. Ukon umilot nang ta. Bahadu ida don ni ka jikta. Ngam ni hane po shlong. Udah thoi ka kot ia ka ni ka benta. Udah sim ni obadaya awang. Namar ngakem long bet ha ka jing syakri. Dei kata ngayo ot ia ka ni. Namar balai ka bainong jong utrai kawan pai pat halor ka kli jonga. Kan mau bet larang ngimtip ya ka bangin bet bakumno. Ka bama namar ka dei ka por baot. Ka por yu dei kata ba pikiran ni no perkat lupa yo sya ot kala. Sayu por baot em ka pang ba. Por ba blai pen pai ya ka bainong ya pm ha kata ka sngi kalong ka ba e ba. Namar blai sugi ulong bahok. Ulong ayu ubah hok dei kata ngong fi yang ini ka kitab Obadaya la pia hakalai benta hak benta banang kong ila de pet bekumno ka jia hak ini ka benta ka baar pat ka sngi ka jong utrai ba ka sngi bu utrai unwan kan mau kani ka jing chi sang adang hikai hak ka por jong ka ktien sapang ka jing rong no bar ka jingwan arsin ka jong utrai ngong ha bu utrai unwan arsin unwan ban bishar ya kani ka perthai bishar ke bar ha bu bishar ya kani ka perthai kan mau tang kani ka wei Hakata kasing inyo ika bainong kay bangilale akan ika pertay. Bakata kasing ika bamaba. Larang ngila imhok hakajing siyong bisharu Chris inyo ika pangsingat ika taka ika bainong. Hari ladang ika kami imhok nganyo pat ika taka bainong. Ya ka ika bangangalale. Barka Bible ka batay ya kata namar hakasingi ka jong utray. Nang tapli dekat bakan rio. Nabakumta piladi halor ulum kentang jonga. Kumta kaya benriu baru kin di berobor. Sisa kinya di berkin ngut kerak berkin long kumbak kim sim lalong. Kani kay papit bau try uang ni kata kumba pilale kumtahi ke judge benriu karong. Nang ta usakular pat sapang ke Israel. Wang ko ke seyon ki berkin don ki balait em bat unlong uba kentang bat ke yeng u Jacob kan yo ye ke jing yo kenti. Pi uang bat ngatep ko Jacob pilayat ko seyon pilayat nang ta. Hanrei ngangan don rengkat bat pi ngan restore biang epi ukular wangan wane lambiang epi na po ribabelan hadin nyo posnem hadai ukuran pat sepang edom bat pinum yang syo bat sisa klem semla yang last do badai usim harot haga porjong jisu hadin kata kami osmo syo ya kani sepang edom kakut do sendan kadau belai kadau ka mensim penyiar keput mensim yo mensim penyiar keput La banong ifi ki bakla manoro wanum ai ngaban mapi ngene don ya kata but kam tam ke edom kadon kani ka jinglong kata ka de ka mensim sarong ka jongka ya ke ba kadon but kam perkat syu ya ki wei kamayo ngayo i ha kani ka jela lada ngayo ban bu dukan ha kani ka jeka mlelei ki wei ki yo nom yo tang mangalayo labiang Lada ngayo hakan ni kajaka. Ngong ngim dan kam manikai disiplin di syah ka jala jong ngitip ya ka Bible. Hari ngi ngim sutu dalade. Dai kata ngi de man song rem manginong kristan. Namar balik kay ka bangingile mangiyam. Tang banlat kanyut na iyang lajong kawang syabar. Umnan kam manikai jisu le kai wong totam ya ki baluet. Ngi te berat ka baluet. Ngi kneri ka ketiga jong i shakiwei. Baka Bible ka hikai ko bagim day. Lada pi puli sa pang pi tip ya ka history jongi. Lada pi puli ki clean ki riu teman. Ki ha ki snem nyo po dan nong to ta sini. Wan ka yeng la pim kang dan barung. Kai ka bajiapat. Menta. Namar balai fitep. Menta ngi kalalong edom menta. Barkalong ka ba mala da kala edom. Kadon ka jing pinihar kepot. Ngisu songhon na ka jingerku ka Adam galong kum kata ka jaka am ka basonghon bakala yo ya ka jingerku ka yeng ka jaka sa kum ta ter ta mau siang onum dan mono oh lasna ka gate ka bala biang basongo ya dia la biang lot klem dala perkat ya ki wei padu blai ong on sabishar bawanum ai ka jinglong men sim ngin long kum ta ha ka jinglong men sim wat don men sim peniar kapot wat don men sim tang nam tai la dia ka Bible ka ong nyo hamkor ya ki wei banya Nyog yu kamkor ya kiwei banya ladi nginyo ha nginyo
Shumot menta jaka syong la jong pikloi banai kiwe. Gawai na kinuksa. Kung bangait ngihapan sa ba. Amen. Ngidon lang try ka jingge kli. Tip pastor ba mayo dap situ mangitay bam labyang. Ne kitu ki syakri ublay tip ki ba mayo kilet kuno dap nga ngabyang. Pite balay ngihiran kan dengan ngasngowem. Namar ngilas dang long download Edom. Klem perkat ya kiwe. Obadaya udah maham ka fi don tang arp huwei teli ki dekot. Henry kat sau tri dekot ngala manong pi. Lai benta thang tu le ka tho ka jing maham jo ka jing le sudah. Bar ngayo I ya ka ni ka donut. Bateng teng lakala ka bamur ngidang don. Wanum ai ngini don kum ta. Amen. Wanum ai ngin don kum ka ni ka donut. Bar so hon halade. Manong ngatra de kata ngaong pi. Namar ngatip bakanono ka basniu kanum la ban sia bang inget hau try. Amen. Balada kawan ke sia ka basniu try tip ban kelaba bahaya kata. Amen. Ngitip bet ya kata. Utray jungi ulang babahap sania kata ta utray jungi ulang ayu. Babah. But tin ke chomblay. Kaong hang nu Edom em katay kata ka jinglong. Balay piti hangir tentang kadon em ngam tip iki patemen jungi may temen jungi iki may dot jungi iki leyo iki padot jungi. Bakiwan ra iya kata ko jing keput. Kani gadi kai nganong feel ngi bet you sembay mentam lada kami mentaro em yo kami di cis pas nam de kata bet lupa sembay babah. Amen. Bet you sembay babah. Ada pinang ban bet you sembay babah em. Pinyo I bet ya ka jing kala. De kata ngaju kai ba ki kibek pa. Nga what ju bam sniu khmat ki ko namar pite pi bam kwai kon tegin dikiat. Kan roy bet. Kai ke pipile kan roy bet. Uiso ulay Yesuk baru Jacob. Edom klem Yesuk baru Jacob. Day namar kata ngaku apa nai mensim yang apa di piwe. Wanum angin long ke Edom. Badan mensim penihar keput. Wanum angin don ka mensim sarong. Mensim sobiang. Hari angin don ka mensim bangatip benle ke babah ngan le ya kata. Lada ngam le ngale pop. Kai ka pop kadai kata ka bapitip bapide man le bha bapim le kata kadai ka pop kata kadai kai ka pop nganget kini ka jingi kai kan long ka jingger khu yang I wei pi wei ha ka ni ka sngi ha ka ni ka jaka ken